Kublai pi baro kini kilong ki khubor bam ta kasngi. Ha gajing beteng jung katnat pulit Ribhoi district ban talasi na phangi ki kali ki baya lingba ga district bat ban perkhing bha ki pulit ka Ribhoi district la pelong da gajing talasi kendet ha umling ha gajan mit sngi ba an bat ban pentikna ba kinom nya kali ki di ban bot ki kendon jong ka an. Ya kini gajing to okit lapet ngod senior superintendent of police SSP ka Ribhoi ubala don hi ha gajaka ringkat ba ka kenhun pulit jong u ban sim khya ya gajing to okit. Hagani gajing to okit ki pulit kilakem ni kawai ka kali VIP na Assam kabalatib badai jong MP ka Dhubri Urakibul Hussein ka kali kaladon da ka VIP light Henry MP umsham ladon hapo. Karkum gajing penpau unong nya kali loong bakata ka kali kalapenya da ki khun jong MP bat ki wei par ki ba umsham la ithu kum ki ba bit ban pendon kam ka kali VIP ne ya ka back on light. Ki pulit ka Ribhoi kala shimkhya da ka ba ai da ka jing Pentip bat pensitom ni kibedon keti kene ka kam bat kila pennaru bakum kini kijing penkhen an wala da day ki brio kibedon jingya day baki pajba ken omsha slam ne sha skor la kadawru bahagi ni kisngi hadin bala penkhan ni kijing to okit iki kali habaro ka Ribhoi district la lap shibun kijing penkhen an surok ka balong kijing snengi kinong nya kali ba penkhen ni ki kendon ka jing edon lang jungi dekhot sang samla umning ha kene ke jing to okit kala pen I ya ga jing trei lang hapreng ka ken hon pat ba bat ki pulen ban pene e ka jing long ba khoj bat ka jing kermen ban pen kala e ka jing ya surong ha ka shnong umning flip. किसी का वजह से होगा नेक्स्ट वार्निंग Jadi berkali.
डिलीवर का तो आप ऑनलाइन ये ऑनलाइन करेगा मारेगा ना ये फाइन नहीं ये फाइन ये आपका दारू पीने वाला का है इधर मारो साइन मारो साइन मारो देखो ऐसा नहीं कर दे रहे हो हम मर देगा ये नहीं दे तो कर पा नहीं ये ऑनलाइन ऐसे यूपी अरे उतरो उतरो नहीं इसका लाइसेंस लो यूपी यूपी लाइसेंस यूपी मैं पी स्टार्ट दो इसको नहीं Sika siling kas. Sini kaya मैं क्यों मैं बात करूं ini buat ni. Ya. Makan sini. Sama yang tu Hah? yang tu sekali oh yang tu Lihat main.